Belai pi ki parlok sa sisin pat leng bagan ni ka video ngakot ngawer bat ngapedang seu bahai pi ki parlok ki bala juya kersan yang na gawai ka por sya gawai pat ya pi kumju ki parlok ki badang long thamai le se hane po ka channel ga jonga bat kumjuru ya gitu ki bedang sa long thamai shu hang ne po ka channel jonga pedang seu bahai pi sa sisin pat tongi ni subscribe tongi ni ngap tongi ni simben talem ban ya ngap ban ya share ya kan ka video ka banga keren menta le se kan long kejing pen kendit ben riu lani le si kan long kejing kersiu tiak yangi bangin seu thu nang ni sakmat le pat chaswa bangan keren ngakwa ban wanra kawai ka nuksa lani ngakwa ban yathu yapi ya kawai ka benta hakaba lada kaying jongi ni don artli kejing khang kawai kejing khang na khmat yeng bat kawai na lendat yeng na kerpong yeng pat ni kwa ba kaying jongi kan long ka bas scam baki nong lute ki nong tu ki briu ki banabar ki nom yo rung kat bamon bat ngi khang no ya ka jing khang ka bana khmat yeng ngi khang scam bahaya ka hanrei ya ka ni ka wei ka jing khang ka bana kerpong yeng pat ngi pelaj rang hang ngi klet ban khang lan nyim pat tiao ban khang ka ei ka ban jia hatu kata ka jing khang jongi ya ka ni ka wei ka jing khang ka bana khmat yeng pat ka jing pelaj jongi ya ka ni wei ka jing khang ka bana kerpong yeng hatu ka don jing mentoi ne em hatu ka don jing mentoi ne em lada ka wei ka jing khang ngi khang scam ya ka wei ka jing khang pat ngi pelaj rang hang te unong tu unong lute ubat thmu ban wan rung ban wan penjot ya ka yeng ka sem ka jongi u khlam yo ban rung na ka jing khang ka ban khmat yeng hanrei udang yo pat em kalat ban rung ne na po kerpong yeng ni pi om dei haba ka ni ka jing khang ka ban po kerpong yeng ngi klat ban khang te ka mumut u yo lat pa ka ban rung hapo ka yeng ka sem ka jongi uyok lat ken ban rung ban tuk ban lutia la ni ban penjot je ka ying ka sem ka jongi tika ei ka pangakwa ban kran hang ne bat ka ei ka pangakwa an pensrim dur ka long ba ngiyu ina ka wei ka por sha ka wei pat bat ngaru wei hi uba juyai persak bahaya ki ken thei ka si ki ba yok lok mender pat ni so tu ba ka jing yok lok mender jo ki ken thei ka si ka kata mat yong ya ka ri bet ka jat beru nyau trap jongi hadu kata kata neng kong ka kata ai ka ei ya ka buram ka ijot jong ka ri bet ka jat ben reu ya ka khai ka pateng bat kawan ra ya kejing jot ha ki babun ki benta lengba kejing kharoi jong ki jing yo lok mender jong ki kenthei khasi hanrei ka ei ka bas nyau lingo kalong ba balai menta ladang yo lok kenthei khasi da ubar jela la da ki mender ngi khanye ki bagi de ki riu kai ngi khanye ki bagi de ki ingkhong salang mat ngi khanye ki bagi de ki riu po bat kalong ka ei ka bomla ban pediang hapok ka imlang ka salang jong ukasi jongi baki kenthei kasi ki diolok mender hanrei ka ei ka bas ngau lingo bat ka ei ka bas itamula kalong ba kat balada ya ushen rang kasi ubayolok mender ki ya comments bat ngi ai kita ki positive encouragement ya ki da ka boong wow nice bro ka ei kata ka jingmut wow nice bro hatu kam dei papi ai mensim yu hatu kam dei ka papi ai mensim lani pi support ye ki lada uwei ushin rang kasi lok mender bat pi kersan yu tu ba lok mender ka pamut kan jia yu lada ki hajar ngut lada ki spa ngut ki shin rang kasi ki lok mender hatu kata ka ribet ka jat beriu jungi ka dolong khut ne em lada shin rang lani de kan thei ru ngas ngau ban ong hang ne ba ki dehi ki khun kasi ki khun khara ki dehi ki khun ki hajar jong ka bri nyau trap bat lada ya ka kan thei ngim la ban pediang lada ka lok mender kumnu ngi la ban pediang yu shin rang pat ba lok mender kalong kumju kembang keren mene ba lada ka wei ka jing khang ngi khang scam bat ka wei ka jing khang ngi pelaj reng hang te ka pamut na ka tu ka jing khang ka bana khmat yeng te yo laj ban rung hari nang ni na po kerpong yeng la ni na po lendat yeng uta unong tu unong lutiu la yo ban rung te ka ju hi ubar jela umender yo ban rung hang ni po ka ri khasi ban penjot ya ka ni ka bri nyau trap jongi leng bagi kenthei khasi namar ba ngi khang lat ye ki hanrei ki yo pat ban rung leng bagi shin rang khasi te ka ei ka khubor ka ei ka mat ka bang kwa ban kren ne ka long ba sngau ba ko ki pradok ki prasnam wat num long emotional pin kersan ya ki shin rang ki ba yo lok mender da kita ki positive comments jong pi ai encouragement ye ki pi support ye ki ka ei ka jingmut lada pi dei sha ki briu ki bas ngotu bat pi dei sha ki briu ki bas bengkwa ya kita ki mender lani kita ki barjela ban yo ban kharoi hang ne po ka bri nyau trap jongi ngidei ban
khang lat là đây cả cân thấy nè là đây usen rang ru nghi đây ban khan ki kum ju là đây cân thấy ru nghi đây ban penrem ki bayo lok mender là đây usen rang ru kum ju nghi đây ban penrem ya uta ubriu bayo lok mender bo wan ra lok mender hang ne po gabri nyau trap jongi namar ba ki mender hi ki sa ki mender ukasi sa ukasi hajaka ba usen rang kasi unri un kudup ya ki jong ki paradok ki prasnam ki samla khasi ki khun khasi khara belai ngi hab ban pen kharo ya ki wei pat ki chat pen reu lani ka kan thai ro kum ju hajika bangin ngin buram ya lau jong paradok prasnam belai pi hab ban lej nguk lej dam lej buram ya utu kharyap khardai napo ki wei pat ki jela napo ki wei pat ki chat pen reu pat sakawai ka e ka batang pen sak lengo si kadai e yang ngi kom ka chat pen reu ka long ba hana namar ba kadai ba yolok pareng lani namar ba uyolok pareng hana lei namar ki pareng teh ka ai ke jingmut na ong hang ne ba la dai udah khan lani dai pareng ru kita ki dai hi ki bari ki barjela bat ki dai hi ki mendel balai ngi ong ba pareng te lei yo udah khar te long la dai pareng ne dai de kharu ki dai hi ki mender pada pi ong bat tang badai parang ngilong acceptable no hapok gari khasi lan hapok gabri nyau trap jongi sim turut sing uyelek percaya no haki por ki pemensua nda hatu umdai ka sarkar parang manu baset bendi im turut sing hatu umdai ka sarkar parang umdai bangi syun para briu rei kani ka long ba ngim dai ban ailat ba ki wei ki jat ben riu kin kharoi kin su thet hang ne hapok ka jela jongi namar ba kan sapoi ka por ba kari ber ka jat ben riu nyau trap jongi ki khun khasi ki khun khara kin sajak kerteng la da ngim la ban tek la kame kene te namar kata ka ai ka jing kentu jonga bat ka ai ka message ka banga kwa ban wan ra leng ba kan ka video ka long ba la da dei shen rang ne la da dei ka ken thai ru ni dei ban long kumju apa ki dei ki khun khasi ki khun khara la da ngim la ban priang ya ka ken thai ka bayo lok mender hak po ka jat ben riu ngim dei ru ban priang ya ushen rang bayo lok mender hapo ka jat ben riu nyau trap jongi khnang ba kan ni kan long ka nuksa ya ka pateng ka bansawan bat ya ka pateng ka pamenta ngim dei ban kersan la ya ka ken thai ne la ya ushen rang ru bayo lok mender bat balai nga kwa ban kren bat balai nga kwa ban ai kan ni ka message leng ba kan ni ka video ka dei bang ngi sakhi bat ngi yo i lagi jong ki khmat hapet hapok ki social media menta yo i ki shirang kasi ki bayo lok mender bet example kom ya ka tu ka ken thai ka khun jo sim hima maharam haba ka yo lok yo mender ka yo tho bat mender ki comments bat ki dislike hapok ki YouTube hapok ki social media la isir kai hanrei ngi yo i pat ya tu shirang bayo lok mender ngi kersan bat ngi support ba haduk kata-kata ngi ai taki love reaction ngi kersan ngi ong wow nice bro kai ke jingmut kata ka dei tang bangi ai men sim bat kata ka jing ai men sim jongi ya uwei ubriu kan pen kharoi saya ki wei pat ki long din ki bang kwa ban ong ni ka long ba la da dei kan thai ne dei sendang ru sange ban kersan wei bangi persa ya kan thai bayo lok mender ngi dei ru ban persa ya usirang bayo lok mender te ngangai scam bat ngakermen scam bakan ni ka video kan kata ya ke jingmut jing perkhat jongi bat kan long ka jing hikai nak benta jonga jongpi khnang ban nang ni sakmat ngin kendit ban riu pat nginum ailat ba la ya ka kan thai ni ushen rang ru ban pen kharoi ta ki wei pat ki jat ban riu ta ki wei ki snam hang ne po ka bri nyau trap jongi ri ya kita ki psen ki thlan hang ne po ka bri nyau trap jongi ri ai ba kita ki psen ki thlan ngin be hang ne po ka bri nyau trap jongi bat ai ba ngin kharoi bet tang kita ki khun ki hajar ki pradok ki prasnam jongi wat num sneu standard ni ong ba tang ba yo lok pharang oh namar gitu ki riu spa oh gitu ki dei ki ba standard te ki yo lok pharang ki yo lok dekhar ka bijingmut ayu kata kam semut ba yo lok pharang ni yo lok dekhar kan standard no rei ke jing yo lok pharang yo lok dekhar ke dei ban bodor ning kong ya ka ying kasem bat ya ka ribet ke jat riu nyau trap jongi te namar kata sange ban kersan ya kom gitu ki jat riu nang ni sakmat tungin ke ben riu ngin yarap ban kersiu tia iwei khnang ba kom gini ki kinum wan jesu hang ne pok im lang ka salang jongi